mynta. Kat ka rang jong phi. Ngim dei ki ksew, ngi dei ki briew. Wat pynïapher para briew tang namar ka kyrdan ba phi don. Hynrei ka mynsiem ngi long katjuh, sir. Hooid ki sir, ka dei kaba ong ne. Tang ba to se sir, pyllait na ïa ngi mynta shisien. To se sir ba don burom, please. Mynta shisien nga dang kren shuwa tang da ka ktien. Ngan pyllait noh ïa me sha baroh lai ngut. To, to, sir, to, to, sir, to. Nangne shakhmat da kynmaw bha. Me tang shu bakla. Lah biang sir. Nai kren pynkut shuh. Ngi la shu. Ngim kwah ban rung beit shuh jong. Hadien ba nga lait phet na ka. Khie leit da kynmaw bha. Khublei shibun sir. Bad don bok pynbiang kamai kajih. Ba kat kmen ka lok phi. Leit. Oi sir. Phim phah leit buh ruh to kali, phi phah wan buh mynne. Me kwah ban shong biang hangne? Oi em sir, ngam kwah, ngim jum lir te ngi ban bam jadai. Mo.